Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublay phi baro kini gilong ki khubor bam takasi. Belong awareness program ke Green 15 hashni maulen. Ke Green 15 dangshan kalapelong yaka. Hakishnong shni maulen halor kapang rights of person with disabilities. Kabalong hapok ke school Dom Jinjit Secondary School shni maulen. Hagani ka program na yo banya don langru bat katanat jong ka office social welfare Southwest Castle District Maukerwat bat uba Commander Shangkliang ubelang ru kum ukong san hagate ka program. Ya kani ka program lapnya di samla kerpang dingro organizing secretary jong ka Green 15 bat lapdiang buram de isamla Clinton Shadam balayo jingkren ru na u president ka Green 15 batanin wala. Hagate ka program na giliang jung ka office social welfare kilayo ban batay shy halor ki scheme ki biya day but especially able person baru kumno banyo ye ki jingmentoy lingba ki te ki scheme ila ay ki jung batay bakham shy ru shaphang kumno banyo ye ka disability certificate but kumno ban apply ya ka khnang ban la ban apply ye ki scheme ba pher hag biya day ki priu ba kerpang Tegat kumga RPWD Act arhaja khandreu kumba ila batai I presiden batan len rasoban ai kubleshibun EEI baila batai shphang ka kaniga jing batai shphang kita ki hok bangi de ban yo bangi de ru baktem te hakani ka por ka pamanta ngamda bun kten than ngamda bun kten ban batai ki ila kini ki beliau nak kena than jong pi ki PWD lah panong lah ni ki beri ki badon jing dor haki department gidon hi ki bayu jing tep pang kani bat khantam nak banta gitu ki bang patem bakum no kila bandio ya kita ki jing yaram napo ka social welfare department bat bandio ya kita ki jing yaram de bandon ya kataka certificate laneka UDID disability certificate kata kelong kerpang na kabenta ki bro ki badon jinduna ha ki department pakham kan ingin nomla ban yo kita ki scheme per haka pertai menta ya ki brio ki ba yong gajing dunar khotmet kimia ong shu ri ba dunar khotmet ki ong no kita ki brio ki ba kerpang special person kemudian kita ki brio ki ba kerpang tekani ke program kalong kerpang nam ta ki brio ki ba kerpang ha kani ke sengi te ladang akren ha ka baya dei bat kita ki hok jong kini ki brio ki ba kerpang te ikong ila ada batai bat ngangit scam ro batang mentakas ngiro enom la ban batai syai pi enom la ban pendep lot ye kita ki jing batai ki kita ki hok jong kini ki brio ki bakerpang bat ki kita ki lat ban yo jing yaram te ban tip khamnia ye kita ngakentu ye ki kimi ki pa ba phin let mi sha office jong ka social welfare kini ke office social welfare kampet tang ye kitu ki brio ki ba duna lani kita ki brio ki ba kerpang ki ba hakajuk mentang yong kapet ru ka bah kamiat jong kilong kemi kapet ru ka bah kamiat jong ki khlum khna nang tabat ki wei de ki ba de bat ka bah kamiat mo kam ya tip bah social welfare ka saya ai mo kita ki jingbam namta ki kena school ro saya yo dai te na social welfare ki saya sam de kita ki jingbam ro long bagi di school ki tai ma te bangan batai kita te ngenom batai syu mangai ta kapang kumbang alaong te kidon ro kini kino yalam jong ka Green 15 te phishim number no yaki nado mentahi khamtam itu ki kimi ki pa ki badon ki khun ki bakerpang shim no ek nomor phone jong ba tanlen shim no ek nomor phone jong ba Clinton telada fidan kam kano ban pha jingera ban pha apply saya phone niki dan rei kadi katahi ke jingmut rei ta siwan pelong program temo ba tanlin ngatrai ke jingmut jong phi kalong baniarap yaki mdai tang ban pelong ini ke program rei bania betin lenti ya phi kumno ban apply ta ki scheme bat ikong ru lawan sakhi hidalade hangne te kalasukin ban penyo ya kita ki jingerap nam ta ki bru ki ba kerpang te rei kadon pada kata ke kendon ke ba
ki haban mid ye kita ki moi kita ki jingdon kam ban ong ba kadon kata ga jingkerpang ga jongki ke balong 100%. Te kendiat ngakwa ban keren pade pi kene ka an kala don lupa. Kene ka an ka dei jong ka sorkar. Tingila yo sngo na ikong mentan ila batai sipang bagadon kata ka skim namta lengbau chief minister. Bat kidon gitu ki skim namta ban yo ya ki kot ki yo ki skim namta kata ka alawan segi jongki mo kata ka jingklong kerpang ga jongki tikidon ta ka jingyarap ka banyu spa sampau bala batai ikong bat kiwei te menta lengba kane ka green 15 bat lengba ka jingya lumlang lese baro gitu gibriu ki bakerpang lade ban persngau syu syaki bor sokar ban wanra syu saki wei de ki rukom jingyara hajing shisha kala batai lupa kane ka an kum kanuksa ngidang yo sngo na iba tanlin bakat kat kum kane ka an ka kedau ba kadai ban bha ya ka ban mang 100% ban yo kam yo jam ha ki kam sorkar ten rei lada menta ki briu ki bakerpang lane ki no ki kenhun ki bayar rap nam tajung ki kimpen sngo hikmat ka sorkar te yo le se ngim ong baka sorkar kale ben ringila bang baka klet no ka sorkar kala klet ban air taka bha na ka menta kita ki briu ki bakerpang te ka por kala dei baka sorkar kam dei ban klet ndei ru ban pen mau kala haban ken mau dala de bahaba pen mi ya kino ki kam dei ban ken mau lem na menta kita ki briu ki bakerpang ban bha ya kata ka bha kam bha jam na menta ka jongki dak lengba kane ka ain ro ka keren ro ka ain ka keren ba kumno ba ka government lani kum syadkhar kidon kita ki panchayat hakatan ke jungi kidon ki sinong mo lani ka municipal kidi ban le ya kata ka survey mo ban wat kat nongot en taimen ibro ke bakerpang chong maulin kan nongot en asoma kat nongot en chong maulin kan nongot en anok sendiri tedalakan ita oh kian kata-kata tekar dia ka skim nam ta pun krek nam ta kiju bat lad en kamru bun mang nam ta ka pule puti deri tat ita iwe cibuk menta ini ki bro ki bakerpang dei ban ai kata ka free education lane kata ka pule ka puti hadu khat prasnem di bun ai free yiju kata ka education kala batai lupa kani ka kala batai bon ni kita ki benefit ya kita ki kendon ki bakane ka an ka keren kerpang nam ta kini ki bro ki ba kerpang ten rei lada ka sorkar ka le rei ta ka sorbe rei lada ka klem betha ya ki bor chnong ma dalum itai bro imen kerpang kasakan dan rei ki bon ka tale se kalawan kini ki green tech ka ba o ka green 15 ka ba la chim ya kini ka benta ka bakungsan ba pelong ini awareness ten rei kala dei bunle la jong da sorkar ban pha iki menteri sinong ter male sorbe cincokan cincoen jika data la dala en ka data lala ken ban wara ik taki polisi na ka benta kita ki bru ki bakerpang ten rei jimat de kata sorkar kata ma ware cu en tadi existing scheme ki ba existing scheme ki buju ai man lapor tapi obat ita en neta kinan la jo scheme MLA wen baik na tu scheme MLA terei wanra daki wei ken te chwa bun wanra eta phable sorbe chwa tapi le sorbe thana ki soj oh chungolin en wara imen tai bru men kerpang soj pela ibiang ha semua pela ibiang non mungkin ibiang ha sabra ibiang en biare dai ban le ya kata ka sorbe ke bakane kan ya tang lada ka government ki bor ki badon ha ka bor ki don ya kata ka polisi ki don ya kata ka jingyo i ban trei kum ya kita ka kita ma warai ai tai bro ini kerpang pasai oleh no te ngatrai ketas ngai batalin ngaro ngasaya ai khubor lem ngatrai kincoji lomba ki YouTube ba oh blank and then anita let's say hadapan snyo hadapan seo bhada nama ngagakan nama rahabah kapo ingelam yanganan yang seng dong rap wa menai kila mai be snyo be ngap sokar ramar wa dengan di kenduk ngapa cepat memorandum lung bahil famoinian te cil kila pelong nani tiki farmar parliamen kila ende ki ung yarap pi nani tia skim PG wa kamuet limba da cuci le ekran tadi kopor covid badu ba bantai dorang long ta terbu long ka cimpor ata te menai le se kalakan ngakan ba tanlin ubon kam ten rei le se kila bun anyway kan hunwa ki menteri na menta kini ki bru ki bakerpang ha ki we ki jaka kala dai ka por ban ya lum ya lang no kini ki kenhun ki ba trei na menta kini ki bru ki bakerpang ya perkhat wanra no ya kita ki polisi ayong mun ha sorkar ba kini ki ban le nak menta ka jing menteri